Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kylleng, kalaway jong ka jingle jingwan kadon hangni. Sungau thu ya kabor jong ka boarding but ka Aether electric scooty. Let's ka Quincy Motors demthring Kylleng but pinyas no yaladi hakalashai ka ba kamstart kamshai. Kubli pi baro plapet ya Batesi TV sesin biang pang ipyang subhai pi shaki Khubor hakimat kimat. Ina pasha shaki Khubor na Kylleng kibenta jong ka Jylla. Kasor ka Jylla hakash potri Iaiong azapusan. Klarai manshnano daka dig treatment facilities. Kanang ban sumar yakinong di drugs kibasha kem nakilinti kisingkien but nakikendong kikenstron. Yakini karai la shim haga jingalang. Balak khot belong da menteri kasor ka Jylla bakmi yakatanat social welfare uba polling do. Hakaba la yashim mentalang da ka director general of police kakong Aida Shishanongrang mission director jong ka drug reduction elimination and action mission uba Francis G. Karshieng, USP ka Anti-Narcotic Task Force, Ujakpal Singh Dhanuwa, but kwi ki officer jong ka Sorka Jylla. Ka Sorka Jylla kalamang pisa khat prak lor tingka, banshna pen bhabriu ya ka ward slik, ka balong ka jaka jungok kai Pyrthei ka bapaw nam bha, ka badon hadon wo jong ka Sor Shillong. Ya kini la pentip da menteri ka Sorka Jylla bakmi ya ka tanat jungok kai Pyrthei uba polling do. Kinoyalam jong Riwa Development Organization hakash potrip Iaiong azapusan. Kala IT dakador khas so chief executive member jong Khasi Hills Autonomous District Council uba shembor lang renja haloka jingdawa ban penbha yakayo lengkhan bat yakayo hat thmai. Ban penne pensa yaka khendo ka shiam ban num ai no objection certificate shaka Sorka Jylla la dagathmu ban thit ikichaka kibrang hap hapo put usam jong council ban bu kerteng dakatien khasi hakishnong githau but ban num ai no objection certificate ban shnalan tiral. Khubor Sansha jong East Khasi Hills Palam Khaman da additional deputy commissioner uba Roni Walang haringkat ka jingan lang jong kinonyalam na kilai tali ki dor parsno kata ka maulai nong luom ka maulai nong kwar pat ka maulai yeuranghem kuntup ru iki pulit na ka maulai traffic police na katanat urban affairs but na katanat PWD hakash potri Iaiong azapsan hakapor prashteng step kilalit benjrip ya ka jingtheng kali hamaulai. Hakamit jongga kandai tri Iaiong azapusan hakapor kumba kandai baji AA kipulit ka nongpo police station lingba ka traffic branch kila talasi yakinong nya kali balabuat berkumjuru yaki kali kibamdon yaki kot kisla kibabiang bat kibapinken yaki kendon nya kali hakani ka jing talasi kipulit kila badru yaki kali Mahindra pick up kibakit siet namar bag lakit shaba palat pun. Na kini baro tang hakashimit kipulit kila yo bantain kuna arlak knaip kundai hajar tingka. Ban sngot hu daladi yaki jing jingi pat ba berkikin hun trekam ba per. U menterong ba ka Jylla u konrat kong kasangma. Haka kandai tri Iaiong arza pusan ulale jingo iya kasnong jata ban yo lat ru banyakran markmat berkinong yo jing mentoy jong ka jata nong leer Integrated Village Cooperative Society, but iki self-help group a pair yaki nong shong shnong, but iki nong yalam shnong. Hadian kani, menterong ba, lalit jungo say ka kaper rep strawberry, haka shnong sentung, haka bakiran chispa katsan ngut kinong rep, kibaran benta ban rep yaw niu jait so. Menterong ba ka Jylla konrat kong kasangma, balalit yuk kejat haka shnong jata bat sentung, kibahap hapok ke mau konraw CNRD Block East Khasi Hills. Haka kenai trip Iaiong azapusan, ulakular ban ai jingarap san lak tingka, syaka kenhun ruai, naga shnong sentung, hadian boleh shimmenta, ban nyelek kemenlang, bat ka kenhun tem, naga shnong sentung, harut ka ksyat, wak rishi. Daka jing sunghun ya kerukom tem, jong kan kenhun, menterong ba, ulakular ban ai jingarap san lak tingka, bakan dupla ban thiet ikitiar tem ki bakentup, ya ka gitar, ka violin, ki drums, bat ka mandolin. Ka Menteri jong ka Sorka Jylla ka Dr. Mizil Amrilingdo hak kandai tri Iaiong azapusan. Kalau ong ba kalong ka babakla hadu kata-kata ban keno ba ka jingpen rum kerteng adhar ka dei ka jingpen bor jong ka Sorka Jylla. Hendrei kala pensyai ba ka jingpen rum kerteng yaw adhar ka dei ka bawan lingba ka jingtha jong ka Sorkar India. Hadian ba ka parlimen kala menjur ban pelong ai. Bentapan nya shi Khubor na Kylleng kibenta jong kari. Hendriu tali ki kenhun jong ki jat benriu kuki haka Jylla Manipur kila kentu ye ki jat benriu Meitei
ban jam lingba ka buffer zone sheki chaka bashong basa kijat benriu kuki zuhumar kila maham ru balada kele persha ya kani kijing maham kan yalam sha uput bandang kenton shu kajing kenat bat ongru ba kijat benriu meitei kidai ban kiar kat bala tar hadu mandai kran penben Arwar ki kena skul kentai ha kashnong Pulwama Jammu and Kashmir kila phla bag shuthau khana thong bakla shara bor tangba kinlain ban lecha skul ki pulen kimshima laksa ya kinugino ki sakhi sabut ki bapinshisha bagini arngon kila shara bor Henry ki pulen kila pentikna bakini arngon ki kena kila lecha ka wei kashnong ka marjan da ka bashu phettu ki borsen shar kila maham bakini ka jingle thong kala ban bu jingma ya ki bri ki balui Umitirong ba Jylla Assam Himanta Biswa Sarma ulo ang bapalan sapulai langut kibrio kiba kambun kidi kikenthei kiba kinsayo pediang ya kajingera pisa hapo ka Orunoi scheme manlau benai ya ka pisa an pha ben shiki bank account ki jongki khnang ban ai jigershan ki jingdon kam ki jongki ka sarkar kala pelai kambun ki ration card da ka ba pha penyaso paru adhar khnang ban lai na ka jingsha le thong banalor kata ka sarkar kala pentikna bahkan IA yo khau bat ka jing sumar chiki brio ki badai hok man yo ki borsen shar kari India kila shimti yaw tahawurana bala sha kenno don kti ha ka jing her thma ha ka arpun rotrik nai wing ha ka nong ba Mumbai kila wan ra yu na United States cha India pantian bishari u halo ki kambeman u para jong utukaram omble ubala do e yala ka jong ka jing im ula dawa ya ka sarkar ba ka de ban shu phasi ben yaw tahawurana ulo ongru ba dakabashu phasi yorana kan ai buram yiki lanot bat kan longru kumka jingpha yokurwo shakari Pakistan urana menta udan ha Delhi bat unsa shatian bishar halo ka jingher thma ya kanong ba Mumbai hau snem alata phra u MLA barim jongka BRS u Shakil Amir ula Shaban haka lingsun Hyderabad hadien ka jingman phai na Dubai halo ka jingkno ba udan kti ha ka jingja accident kali ringkat padukhun Lakeno baula yarap yukun ban pedri bat tay pop kala yaki weipan. Kipulit kila ailat yu balit singawlem yaka jing khalat no jong kami bat ong bakin sepelong yaka jing tokit kababnya persya yu hadin chokani. Kadbau tahawurana bala syakeno herthma yaka nongba Mumbai hausnem azapra la poishri India kinoyalam jong ka BJP kila ai Khubor ya umentrong ba do kari Narendra Modi ubala penurlong yaka jingdawa jong ki bahiyeng asem jong kilanon But hakaju opor kini kinoyalam ka BJP. Kila wo dong ya ka seng Congress da ka baong ba ka shusha jam shabapalan bat ki kampentrium. Ulaba bajur lot her hak Jylla Bihar bala penyam no hadu kendai ngot ki brio bat penjulor ru yiki maram bat ki yengki sem haki sapu prakanta ki bala litno. Ka sorka kala penbena ban ajing ram saulang kat kum ka bailuk san syaki long yelong sem ki bala kelalandon ha ka ni jingja but ha ka juga por ka sarkar kadang phat lum jingkhen halo ka jingsha penjulor jong ki maram kini par kilong ki Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei kumba arp khandai ngot ki briek la du e yala ka jong ka jing im ha ka jing ther nam ding jong ki leng sun yapom jong kari Israel ye ki yeng sem but ya ko wek school ka padan ha Gaza but ha ka ni ka jingja bun ngot ki rio pat ba klamen saw Bun nagilanan kila kelas sok pedung ha kan di jing ther nam ding jong ki sipai Israel kide ki rio pat ba bat ki rio temen ki ba kun thup ru ye ki khna school ka kan hun ajing rap haduk menta kadang wa di ki brio ki ba sha tep im bat aki bang sakut ha ki yeng ki sem ki bala pra u president jong kari US Donald Trump ula penhiar no da 10% ya ka jing ok khajna na ka banta ki ri kum ka India ki bim shim la kan tho ai ya ka jing pen kiu na ka jing ok khajna ki mar ki mata jong kari US Ke India kala shim na kalenti banyak kran penben amban pen phai kala katba kari China kala sha sing in da ka ba sha ok khajna hadu shispa 8% namar ka jingkan tho jong ka sarkar communist kari China ka jing kran penben ha ka khai ka pateng ha pen kari India bat kari US kadang ya shakhamat hadu unta Vice President jong kari Yemen u Tarik la kentu ye kiri ka Pyrthei bakin a jingkershan ya ka sarkar jong u persha ya ka jingher thma ha ka kunhun le no huthi u Saleh la maham ru ba ki le no huthi ki bala yo ya ka jingkershan barat ba na kari Iran kila penthut hadu kata ya ka le kawan ki chat kit mar ha ka Red Sea
Kari US kala kular banyaram ya ke Yemen bat ongru bakan yai beteng na ke benta banya kun Persha badu pentroy ya kile no Houthi. Kari India bat kari United Kingdom kala menjur ban penstet ya ke jinga kren halor ka free trade agreement bat menyatrai lang rengkat-rengkat haka kai ke pateng bat haka jing bai pisah. Kini ki artli kiri kila rai ru ban penklan bat ban kershan lang iwe ya iwe na ke benta ban kentiu ya ke yok kon. Kaseng BNP hakari Bangladesh menta kadon hapdeng ke Jingling abat pisa baka sarkar bersipor balayalam da Muhammad Yunus kala penslam ban pelong ya ke election hakari. Kini kaseng san Pyrthei kala penpau baka kwap ban pelong no ya ke election hau no pra aca pesan bat ongru shushu baka jing penslam ban pelong ya ke election kala nang pensenjor shushu ya ke senshar ke kadar bat buru ya ki pat ba hakajing artatin. Kari Pakistan kan sapha ya kenhun syakari US banyakren na kabenta ban pinjin sur ya ka jingok khajna bat ban ai jingeda yiki mar ki bashalan syakari US. Kani kalawan hadin baka sarkar jong Donald Trump kala kentiu ya ka jingok khajna kabla kata hadu kata-kata ya ka khayi ke pateng jong kari Pakistan. Menteri Sarkar jong kari Yemen uloong baka jing ter namding da ki ding sun yapom jong kari US kala pentron hadu live 1% ya ke bor shipai jong kile no Houthi hadian bagi namding kila hap hagi jaka belum thup ya ki tiarsian ki Khubor ki thuru ba hakini jingja kila don ru ki riupat ba ki bla du e la ka jong jing em bat ki bala mensau kari US kala ong bakan yai beteng ban hiar thma tat hadu baka kunhun le no Houthi kan da sange shisendon ban siat de ki namding yiki jhat kit mar haret si ka president jongkari ka Draupadi Murmu kala shimenta ha ka jinga khabai bam jamin blasha khot ngobha do president kari Slovakia u Peter Pellegrini ha Bratislava kasen ka president kala akuble ya ka sarkar Slovakia ka bala pedang ngobha bat ka bala penparu ya ka jing ya ka culture jongkari India. Kini ki alwar ki klien osen syargri kila menjur ban penklan shushu ya ka jinga day hapdeng kari India bat kari Slovakia ha kalyang ka khai ka pateng ka culture bat ha ka puli puthi ka seng san Pyrthei SPLMIO ka basyong ha kalyang persha jong kari Sudan kala jit yo Stephen Parkol kum unoyalam bashipor kat ba urik machar udang syakem bat syakset ha ying sa la jong ha ka sarkar ki nongyalam bakri duk kentum ya ke kurim jong machar kila pep bani shimbenta ha ka jingalang bat kila kentai ru ban ithu yo nongyalam bala syajit thamai ukol ulo ong ru baka parti ka ajing kershan ban penne ya ka shongsuk shongsan bat ka penpau ru baka sarkar ka deben pelaj no yo machar bat ki we ki nongyalam ka kai pot bala ai da ka Human Rights Support Society hau benai bala dam kata hau benai leber aza pesan kalapen i ya ka baka jing snam bat ka jingpen khen ya ka hok long briman briu ha kari Bangladesh kala jurbha karkum ka kai phot ka pen i ba palat arpulai ngot ki briu kala shapen yam ha ka jing kan an ha preng ki seng san Pyrthei bat bun ki kan thei bat ki khna kala kala sopdung ha ka jingsha pen shitam ben jingsha le bi ijal bat ma ru ikiwe kiwe ki jingsha thombor kinolum Khubor bi ki jai briu ret pai ru kala kala sopdung kat ba daki hajar ngut ki bala syakem ki dei na ki sengsan Pyrthei ki bayalam da ka sarkar ka barim hakari tigitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentasngi khublei